khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Lyngba ka jingailad ka Election Commission of India ïa ki briew kiba don jingduna ha ki dkhot met bad ki nongshong shnong kiba la noh ka rta, kata kiba la kynjoh 80 snem shaneng ba kin thep vote na la ïing, ki bor pynïaid election mynta ki la nang pynkhreh ban leit sam noh ïa ka form 12D sha kine ki nongthep vote, khnang ban ïoh jingkheiñ katno ngut na pdeng jong ki kiba kwah ban thep vote na ïing, bad katno ngut pat ki kwah ban leit thep hi ïa ka vote jong ki sha ki jaka thep vote. Ban kham shai shuh shuh haba ïadei bad kane ka jingpynkhreh, khamtam ïa ka form 12D, u Nongsaiñ Hima u la ïoh ban ïakren bad u Chief Electoral Officer ka jylla Meghalaya, u Bah F R Kharkongor, bad u la batai ïa ka por kaba kine ki nongthep vote kiba la kynjoh palat 80 snem ka rta bad kiba don jingduna ha ki dkhot met ki ïoh ban jied lyngba ka form 12D lada ki kwah ban thep vote na ïing lane ban leit sha ki jaka thep vote. U Bah Kharkongor u la ïathuh ba ka jingai ïa ka form 12D sha kine ki nongthep vote kum ka jingailad ba kin thep vote na la ïing ka la sdang naduh ka 18 tarik mynta u Kyllalyngkot, kaba dei ka sngi ba pynbna ïa ka election ha Meghalaya, bad kan bteng haduh ka 5 tarik u Rymphang. U la ong ba ka jingai ïa ka form 12D ka long kum ka jingailad ba kin jied lada ki kwah ban thep vote na ïing lane ban leit beit sha ki jaka thep vote. Hadien kane form 12D la lah ban exercise ka option on the day of announcement, bad haduh san sngi hadien ka gazette notification kin ïoh ban pdiang ïa kine ki form 12D. Bad hadien kata pat i, at a fixed date, at a date kaba kin sa notify as per the mutual convenience, kin sa ïa leit ban liang jong ka district ruh kin sa notify ïa ki shnong kiba pher bapher. Ha kano ka sngi ki lah ba kin leit sha ki shnong ba kin ïoh lad kine ki senior citizens ba kin ïoh ban thep vote. Lada ki kwah ban leit thep shapoh ki jaka thep vote te, kin hap duh noh ïa kata ka lad ban vote na ïing. Lada kine ki special categories ki kwah ban leit sha polling station, te kata mut kin duh noh ïa kane ka opportunity ban vote ha ïing. Te ka form 12D ka dei na bynta kata hi ba kin ai ïa ki option jong ki, lada ki kwah ban thep vote ha ïing lane ki kwah ban leit sha ki polling station. Te kane ka form 12D ka dei ka form kaba ki la pynkhreh kyrpang na ka Election Commission khnang ban pynsuk, ban ai priority voting ïa kine ki senior citizens above 80, people with disability. Te kine ki form ki la issue from the date of announcement, bad kin pdiang ïa kine ki form haduh san sngi after the date of notification of the gazette. Bad na liang jong ki district bapher bapher kin leit ki district election team, ban comprise ïa ki booth level officers bad ïa ki polling officers ruh. Na kajuh ka por kan don ruh ka video camera, but at the same time kin inform ruh ïa ki polling agents jong ki parties bapher bapher ba kane ka voting process ka long free and fair and in a transparent manner. Haba kylli ïa ka tarik ban thep vote na ka bynta kito kiba jied ban thep vote na la ïing, u Chief Electoral Officer u la ïathuh ba hadien ba ki briew kiba pynïaid ïa ka jingthep vote ki la ïoh ka jingpynthikna, yn sa pynbeit sa ïa ka sngi bad tarik ban thep ïa ka vote, ha kaba ka jingthep vote na ka bynta jong ki kan long la kumno kumno ar sngi lane shi sngi shuwa ka 27 tarik u Rymphang, kaba dei ka sngi thep vote jong ki paidbah. Hadien ba phi la exercise ïa ka option ban thep vote lyngba ka postal ballot lane ka home voting, then ka tarik kaba phin thep vote pat, kumba ju long kiwei ki postal ballot, kin sa pynbeit na ki bor district shi sngi ar sngi shuwa ka voting. Te kane ka 12D pat ka dei tang ka option. Phin da exercise ïa ka option, te kata mut na liang jong ki district machinery kin sa pynbeit ïa ka date kaba biang khnang ba kin record ïa ka postal ballot jong phi. Hynrei kane ka 12D pat ka dei tang ka option, because phi hap pyni ïa ki option, hynrei ïano phin vote pat kata ki la dep ka last date of nomination. Last date of nomination ka dei 7 tarik, ka withdrawal of candidature ka dei 8. Te hadien ka 8 tarik ngin sa tip kiei ki kyrtong kin ki ban ïeng. Te ka ballot paper ruh kin sa print hadien kata ka tarik. Te kane 12D te ka dei tang ka option ba phi kwah ban long ba phi pynkdew shai lada phi kwah ne ma phin this thing, long ba phin thep vote na ïing ne. U Bah Kharkongor u la batai ruh kiba kumno ki briew kiba duna dkhot met kiba lah ban ïoh ka lad ban thep vote na la ïing, ha kaba la batai ruh ïa ki kyndon ban leit lum ïa ki form 12D na ïing jong ki nongthep vote lyngba ki booth level officer. That means tang kito kiba don ka disability kaba 40, kaba la kdew hapoh ka disability certificate jong ki, kaba dei 40% above specified disability. Te mut kito kiba shu don ki jingduna dkhot met khyndiat sot kin ym long entitled. Shu da don ka jingkyllut shkor ne ka jingbym i bha ki khmat, te ka dei ban don 40% or above benchmark, bad ka dei ban record hapoh ka disability certificate jong ki. Te kaba ar, kiba leit collect ïa kine ki form 12D ki dei ki BLO. Te kumba kren hangne ka guideline hangne, kumba batai hapoh kane ka guideline, BLO will visit to the homes of the absentee voters and as per the details provided by the RO in the polling station area and deliver form 12D to the concerned electors and obtain acknowledgement from them. Te hadien te kin leit ki BLO sha ïing jong ki bad kin hap ïoh ïa ka acknowledgement ruh na ki ba ki la sam ïa kine ki form 12D. And BLO shall deposit all the acknowledgements obtained from the electors with the RO. Te u BLO ruh bad un hap obtain baroh kine acknowledgement ba ki ïoh na kine ki category bad u RO. So if an elector is not available, BLO will share his or her contact details and revisit to collect it within period of 5 days following the date of notification. Lada uta u, lada ita i senior citizen in ym don ha ïing, te kin hap revisit bad kin ïoh ka por haduh san sngi following the date of notification. But the elector may not opt for postal ballot, kumba la kylli mynne. If he or she opts for postal ballot, then the BLO will collect the filled-in form 12D from the house of the elector and deposit with the RO forthwith within period of 5 days. Te da dei ba im opt te kata mut in hap leit vote hapoh polling station, kumba la batai mynne. And kane ka distribution ruh dei ki sector officer ki ban supervise ïa kane ka process of distribution and collection of form 12D under the supervision of RO. Kumba phi tip hapoh election, the entire district ki la divide into sector officers bad ki zonal magistrates. Te ïa kane ka process ruh kin supervise da ki sector officer. Ka dei da ka jingïa peit ngor lang jong, ka jingïa synran lang, ka jingpeit ngor lang jong ki sector officer ba kane ka distribution ruh kan sa, it will happen. Te kane ka dei ka process kaba ki la buh ha kane ka guideline. Te kane ruh, te kane ka list ruh, na liang jong RO kin sa share bad ki contesting candidates ruh. Khnang ba ki contesting candidate ruh kin tip ba kino ki dei ki, long ba katno tylli ki application ki la ïoh in form 12D in respect of their constituency.